Ka JN Suzuki Maublay, lembat ki weki branch ki badan hajwai, ICAR, Maulai bat Mairang, ki ay ki scheme bapher kum ka free helmet, cash discount ka basan hajar tingka, rider jacket ka bah nyo hajar tingka, khatsan persen ka discount haki accessories, ka exchange offer haki nugi model, EMI bat finance da ka down payment bat ka sut ka barit. Dr. Maisel Amperin Lingdo, ka kertong jongga National People's Party na kabenta ka election MP Lok Sabha na Shillong seat, kalapan pau baka kloy banya thalan bat ki weipat ki kertong ki banya kun ya ka election lara ki kran halor ka jingdon mokat duma siali, namarba kamshim pat la syarai penrem. Shushu ke Dr. Amperin kalapan pau bakan long ke buram ke bakrau ban bud ya ki denjat jong kupa jongka uba Peter Marbanyang bamkwa hedwar belai uba lalong MP nado usnem khat khandai spa prapupra hado usnem khat khandai spa khandai punriu. Sembut Menteri Rangba jongka Sarkar Jela uba Preston Tensong uba Petru ya katanat PWD Roads. Ula play yo maunong rem jong ka surok intermediate lane na lailat sa borsara kabajengai 0.1 kilometer. Ya kani ka surok on shna lengba ka scheme Special Assistance to States for Capital Investment 2022-2023 hagaba ka mangtingka kalong hado khat prak lor tengka. Kajing yalang ay jimbensya yaki scheme ka Sarkar Pedang lengba ka Viksit Bharat Sankalp Yatra kalalong sisya ka jingmentoy ka bakraw ya gipad ba nong shnong kamtam na gitay nong gendong na marba lengba kani ka program kilayo jingtip ya gibabun ki scheme ka Sarkar Pedang bat kumno baki dayman le ban yok diang ya kita ki scheme ya kani ka jingyalang lapon long hanong spung ka Lumsiap Sports and Cultural Club kala penkup buram ya ki arngut ki rang yelek kai jong kani ka shnong ki bala mi syakhamat ya ka jela bat ya ka riru kumjo haki arteli ki jing yelek kai ki arngut ki bala syak penkup buram ki kentup yo ai borlang kharthang mau ubadai unong yelek kai football jong ka Indian football team ha ka under 16 bat Jonathan Yau Pniau uba mi khmat ya ka jela syaka National Games ha ka jing yelek kai golf but uba mi khmat ru ya ka Lumsiap Sports Club ha ka under 15 ki pai ba nong shnong jong ki artli ki shnong na West Khasi Hills District kata ka shnong nong spong but nong sok pian kila yo kalat ban sakhi ya ka jing ya kren markhmat bat menteri rangba do kari Narendra Modi ya ka bagi khat ka online interaction hapdeng jong u bat ki pai ba nong yo jimentoy ya ki scheme ka Sarkar Pedang lengba ka program Hamara Sankalp Vikasit Bharat ha ka jing yalang ka balalong hapo ka madan shnong nong spong nrei namar ka jing bombiang ka core internet ha katai ki jaka ki pai ba ki lahap bando no ya katai kalat ka kabu ban sakhi ya ki jing ekran markhmat ba menteri rang ba kari tang hadin kat to kat ni minute hadin ba ka National People's Party kala penbena ya ka kerteng jongka MLA ka East Shillong constituency ka Dr. Amperin Lingdo ka balong ru ka menteri jongka Sarkar Jela ban longkum ka kertong jongka National People's Party na Shillong parliamentary seat haki election MP Lok Sabha ka Bansalong House nem Bansawan ki MLA jongka ni ka seng NPP na Rilom Jantia rengkat bat kinong ilam ba hakmat jongka party haga live ho tarik unai weng arajar arpulai kilai kenduk kerpang ya ka Dr. Amperin hanong ba Shillong ban Aiman Sim bakan dupla ban ya syakmat haga jing yakun ya gani ka election kan long ka singi ka bansa khana hapo ka rai chermang hapdeng ki sulang do surai haga ba hadin bon teli kisnem ukong wasan ka rai chermang rengkat ka jing sak hilang u langdo juai langdo tuber bat langdo yalong kilai laban pendep ya ka lekniam ku tungkong upator kara juai wahe Raymond Nartiam ya kani kesngi lawan sakhilang dau doloi ke elaka juai wahe Puramon Kenjin rengkat ki wasan wahe ki syakriniam kara juai tuber yalong kini kara juai wahe my own chermang bat ki wahe wasan ke senra juai bakentup yo Hercules toy president bat kinong yalam seng ka Sarkar Jela kala bu sngi haka nyau tarik unok pra arajar arpulai ban khot ya kren biang
yakinong ilam jongka Harijan Panchayat Committee hakabaya day bat ka jingpen geria yaki brio ki pasa hatem yo maulong. Usembut Menteri Ramba ka jelau bopek ya ketanat penroisor uba snia walang dhar. Haka jingya keren bat kilat pasai kubor ulai tu bahaka jingya kendu ka ban salong shen hau berai bansawan nakaliang jong kinong ilam ka Harijan Panchayat Committee kila kerpat ya ka sorkar ban penkela kendiar konsoi ya ki katto kan ni ka jingya penbek ya ki ba on sa shimrai haka ni ka jingya lang ka ban salong shen. Ka dorbar shnong laitkor Mauri Lomhe hadien ka jingdep ban khanra trading license but labor license apo uput sam jong ka shnong menta ka sngi ha ka dorbar jong ka shnong kala shim ya karai ban ai por hnriu banai bakin penken ria no ya ka kam khai pateng shaki wei pat ki jaka bat ru ban mi no napo uput sam jong ka shnong habaya kren bat ka bate CTV uba penshailang Mauri uba dei urang ba shnong ka dorbar shnong laitkor Mauri Lomhe ulai itu bayagani karai la shim ha dorbar jong ka shnong kabala long menta ka sngi ka shitarik bunai no pra ki pulit kila lap ba ki le no kila pha shiti berngem lengba ka email shaki khatsan tali ki skol ha Bengaluru bat ha kata shiti bala pha da ka email ki don ru ki jing tho shphang ka jihad ha ka shiti berngem ki le no kila ong ba dei ban kelano shakaniam Islam lane mat ya ka jing yap haka white lam jong ka Islam bat la ong bakin penpriang ya ka niam jong Allah ha barok ka wei kari India la berngem pen bethai bom ru ha gi jaka le niam jong ki wei pat kiniam sangut kinong bela ki bana Bihar ki bala yo ban pelait na po ka tunnel na Uttarakhand kila poi syaka kat ling sun ha patna la pediang song bahaya ki dau menteri ketanat labor jong ka Bihar u Surendra Ram kini kidai na pedang ki South Wengut ki weipat ki nong bela ki bala sakut ha tunnel hado kat news ngi kenti nrei barok South Wengut kila lajim u leno Lashkar e Toiba ula kelon yap ha ka jingye khun bat ksipai ha ka shnong Arihal kabadon ha Pulwama district ki pulit gila itu bahadien balayok jing tip shpang ke jing don jong uniu leno ki Pulwama police army bat CRPF kila lek ban ker tawar ya kate ke jaka bat kalami ke jing siat ke bamar keliang bat hakaba khaddo utai leno ulah kelon yap hasyen u menteri rang badu kari u Narendra Modi ula ai jingero ya ki sipai border security force ha ke jing rakhe ya ka 59th racing day Modi ulayero ya ke BSF da ka ba ong ba sipai BSF ki dei ki nong ya da ba hakmat tam jongari nhiều po point real percent ki nong tap vote ki balawan ban tap ya ki vote jong ki ha ka election assembly ha Telangana ka balalong ha ka live ho tarik unai wing ya ka ni la pen benar da ka election commission of India ki babon tam ki nong tap vote ki dei ha Yadadri Bongir district kat ba ki baduna tam ki dei ha Hyderabad Barokhat kidon laiklor arpun reu langut tam kinong tap vote ha Telangana. Ki nong hikai school primary ha Uttar Pradesh kila rai bani kun persya ya ka hukum jong ka sarkar lada ka sarkar kam weng no ya ka jingshim jingkhen ya ka jingwan bat jingpep school lani ka attendance jong ki nong hikai da ka bapenon kam da ka artificial intelligence. Ka sarkar kala sedang ya ka ni haki nyau teli ki district kum ka pilot project bat lembaga ni ka project ka AI ka hab ban pek ya ki durkmat jong ino hikai ha ka por baki wan ban ai attendance ha school kino hikai kila ong ba haki jaka nong gendong tang ka surok ru kambiang ki kena school bat kumju ru kino hikai ki hab yai kejat kumba 100 kilometer AA banwan cha school ka sarkar pat kamut pun ban banwan ra da kani kat kum ka ain thamai ha Uttar Pradesh kino hikai ki ba pep school kin sha ot tulop balada ki slam ban poi ha school tang 10 minute ru on kainbai baki la pep school ki bor penia district jongka Gonda district ha Uttar Pradesh kila khot sngobha ya baro gitu gibriu ki bedon license suloi bakin wan ya sok bat ka sabhagita yojna ya gaba ka sarkar kan siu tulap man ubnai ya unu ubriu ubatre banri ya ki masi ki ba ka sarkar gari kidon gumba arpusan hajar teli ki masi ha ka jakari masi ka sarkar ha Gonda district bat na kini tang ar hajar teli ki balawan ban shimti gibriu ki banri ban sumar katkum ka sabhagita yojna kidon khat ar hajar sauhu arngut gibriu ki badan suloi ha Uttar Pradesh bat uwei nong bat suloi ula banri sauteli ki masi
Kesorkar kan seo khat san spa tengka shibnai na kabenta uwei musi. Menteri Rang Bado jongka Israel Benjamin Netanyahu ula keno baki Hamas kila penken ya kasos kular jongka jing sange yasiat namar bakila sange no ban pelat ya ki brio kiba kila rabor sha Gaza. Kajing ya soi sos kular ban sange yasiat hapadeng ka Israel bat ki Hamas kala kutno. Ka Israel kala kren syai baka yeng haga nongrim ban pelat ya ki basyak rabor bat ban penduk jait sendon ya ki Hamas kenang bahkan nembu jing masuk ya ki nong Israel nang ni syakmat. Ka South Korea kala tek kendon ya ki khat wengut ki nong North Korea ki badon kti ban penher ya ki satellite sentiat hauput usam jong ka South Korea. Ka South Korea kala pen bena ha ka juk ka sengi baka US ka Japan bat ka Australia kila pen bena ya ka jing tek kendon ya ki nong Korea. Kibai ya syak tek kendon ki kentup ya ki officer jongka National Aerospace Technology Administration manager jongka Ryongsong Machine Complex ki hek sipai jongka Korean People's Army bat ki weipat. President jongka Germany Frank Walter Steinmeier hap ban ap ha kakat lingsun kumbal laipo minute ha Doha namar baki nongyalam jongka Qatar kim sim lawan ban pediang sungu bahaya Nrei kham hadien ulawan mi menteri ketenat korbari jongka Qatar hakat lingsun bat dei hagani kapor balas dang ya kejing pediang buram ya Presiden ke Germany ulalek ban yakren bat ka Qatar bahkan pensngau syaki Hamas baki dei ban pelat no ya kinong Germany ki basya rabor sya Gaza. Katkum kejing ken hadu urisau arjar arpulai lalap baki dan hadu saukandai point san million ngut ki nong syong jong US ki balakha syabari. Katkum kejing ken kapen i baka jingdon ki bari ka kiyo hadu sau point san million ngut hagani ka portion syar President Joe Biden. Kani kejing ken kapen i bakat san persen na ki nong syong jong US ki dei ki bari. Ka Israel kala sedang biang ya ka jing hiartma ya ka Gaza hadin bagi Hamas kila penken ya ka jing yakut. Ka jing yakut kalong baka Israel ka deiban sange shwa ya ka tma kenang bagi jing yarap kin 1 poi sya Gaza bar hapdeng kani ka por bakala sange ya ka tma ki Hamas ki deiban pelat ya ki breu ki bakala rakbor. Ka Israel ru ka deiban pelat ya ki nong Palestine ki basya set koi di ha Israel nrei namar baki Hamas kim pelat syu. Ka Israel ru kala sedang biang ya katma. Ka World Health Organization kadang pek beniak bha mantai ya kejingpang kabalaki ha China kabaki kena rit ki syem shitam ban ring mensim. Ya kani la penbena da ka acting director jongka World Health Organization Department of Epidemic and Pandemic Preparedness and Prevention ka Maria van Kerkhove. Menteri Rang Bado ke New Zealand Christopher Luxon ulapan bena ba anum syasyu ya ki kena skul bakin rak mobile phone ha skul bat kani ka hukum kan trekam ha barok ka wegari. Luxon ulapan bena ya kani namar ba ka sarkar kalalap ba ka thok katar bat ka pule ka puthi jong ki kena kala hiar bha. Kadau kadai ba kambyang syu ka jing ai jing hikai hapo kamera kelas namar ba ki kena ki lapmet palat ha ke mobile phone. Officer Rangba jongka Paraguay Arnaldo Camoro ulasya be kam no namar ba ulay soy ka way ka soskular bat ka way kari ka bomdan ba itu setia. Ulay itu bulasya be kam kum Chief of Staff jongka tenat karep karyang namar ba ulay soy soskular bat ki briu ki ba kam yalade ba ki day ki nongelam jongka United States of Kailasa kabala pen itu syu ba ka day ka bana South America. Ulay itu baki wan keren ya baki niarap ya ka Paraguay leng bagi project prepare bat uru kumbasyok tendep ulay soy ya ka soskular bat ki. Bongut ki kentay gila mi syakmat ban pla syaka pertay baki syak bat bor haki sipai jongka Rapid Support Forces ha Sudan. Gila pla baka jing syak bat bor jongki kadai hakapor baka jurbha ka jing ya kanat. Kajing syak bat bor jong ki kamdai tang ha uwei ni arngut nrei kadai ha ki kenhon jong sipai ki bala penap ya ki da ki suloi ha kapor bakile ya ka kambeman. Ka Supreme Court jong ka Russia kala penmi ya ka hukum baki breu ki bayaki na kabenta ki LGBT ki dei ki nong pen ken ai.
ke Supreme Court kalau hukum ru ia ketenat ain juga sorkar bagadai ban khang ni ke jingeki jongki ka baki court kum ka International LGBT Social Movement. Ka Russia kala khang persya ru baka ain kam dai ban itu ya kitu ki ba pen kela senrang lani pen kela kan thai jubor yala de dakibor jong ka juk start mentah. Itu gilong gimat kublai.